Kum kadak ban persha ek jingtmu joko sarkar ban bo ek Invest Meghalaya Agency IMA ka Nyotrap National Youth Front HNYF heni ka sngi ka panlong ek jingshong kan ran hakmat umat ukyang nangba bandawa badai ban bo ek jingtmu ban wan ra ek land bank. Habakran na kasngi palay u President jong ka HNYF u ba sadon bala uloong baga jingtmu jong ka sarkar ban pankala ni ban wengi ka kendon jong ka section lai posaw jong ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act arjar posaw kampat biang bat kadai ban penduk no shi sendon ni ka jingtmu ban thaw ka land bank. Uloong bakarai jong ka sarkar ban bo ka land bank ka long ban koloni ki jaga bat kani ka la ban tingku ru bat ka Meghalaya Land Transfer Act. Uloong balada trikam kanikaan kamot baki brio ki badan bor ki basyong haskatriat bat ki agent kila day lupa ki mafia ki ban kendrop iki jaka hakajala. Siap pengap. Nima awan suang ba kita ki jingwan jong kita karkhana kindai kilat aika macam ya ki babon ki khon sama jongi hengi ya kata ngi ngimla awan pediang. Lale kemong kitin pareng at face value ngimla awan accept ya kata ka benta kabak sarkar kaong namar haka bakadoi kom ka jai benreu red pack kabak kongsan ne yangi kadai ka caka ka puta ka jinglong jingman jong di Rohingya refugee ka penisai lara pimdan ka caka pila man sak kendang haka nono ka por ka jinglong jingman jong di Bru refugee kong ba lara ka pausai ba lara mdan ngimla ban long trai haka caka kamu ngila ban long pedue da kanono ko por ladang ye pek chua ka arjal khatsau chua bakan khang da NGT ya ka jingti doyang kanno kita ki nong wei ki nong ar ki nong nepali ki nong bangladesh ki nong UP ki nong bihar ki on kamai syakini ki than syakini ki kramti doyang bon kila kalalong crorepati lakpati naga marpo khandau ko jongi andala khang da NGT ki kidang don ka jaka bakin lipai lai phelot ki damdon ka jakapat dakawai pat bakin lipai bakin songsuk songsengan hak spak ho ko bagi kamay lagi tala ka jongi amen no ya ka section ka balai pusau jong gani ka ak nang bakan habdur bat ka Meghalaya Land Transfer Act hanrei nganong hi ki pradakhat tanggawai ba ka jingtmu jong ka MDA hi wala dem sim lakran syai hakaan ka jingtmu jong ka MDA kalong bakan create ya kata ka land bank bakan sna ya kata kabang kaban lum kaban bu stok lupai ki caka kata ka jingtmu banong ban lum lupai ki caka ban bu stok lupai ki caka ban phet lupai ki caka lani kata ka landang kalade ka jingi tengku bat ka Meghalaya Land Transfer Act kalade ka jingi tengku bat ka Meghalaya Land Transfer Act ya ka baga babon ki kendon ka wai lagi kendon ka bakan syai Meghalaya Land Transfer Act ong ba kanumdan kanong ka caka kabaki tribal kin di lani kin ay nong kanti sa kinon tribal ka jingkali galong ka IME ka ka tribal ne ka non tribal ka sarkar ka tribal ne ka non tribal nyimpat siya ya kata bat ka badang don ka jingtmu hak IME banwala ya kata ka landang katahi ka jingitku bat ka Meghalaya Land Transfer Act om labiang tang mapin amen ya ka section ka ba lai pusau jong kani ka Investment and Facility Promotion and Facilitation Act amlo biang hanrai badai ban pendo sendon ya kani ka jingtmu banora ya ka landang balai ni hab ban yang ka nolem badai ban pendo sendon ya kani ka jingtmu banora ya ka landang kadau kalong ba baningkong nilai bakundo kini ki industri kini ki investment kini ki corporate ki bala trikam hapo kami jala Meghalaya nado na po cement plan ki badan na po Jande Hill shadow ki coke plan ki badan sa West Kasiel sa Sutanga sa tay shadow kini ki industrial area ki badan na po Bernihat baro kilayo ya kajaka kabala pendit pendiang ka sarkar katkom kaan ka barem hanray hang taru upay ba unong song omdon jing paida omdon jing yonong ay henry lanang iyepek jing itengko pa ka Star Cement kalamot susu ban penyar ka jing ti mausun ka jongka wat ban pendo pendam no ya kato kabangiong ketin pareng ka iko sensitif lani badan ki jingri badan ki merat badan kaler ka bakhoy jong kalum narpo bro ka way
Pendalai tengko kia peni dah kabor nama balayo jing kersian balayo jing kersian ka pura nak sorkar takai ka banja ladak sorkar kawan ra ka ni kalanbang nyim ya karan ya ka talek section ka balai pusaw ya ka bak sorkar ka lamut banamen kam dai ban mut banamen mereka dai banamen mardo shua bahkan pendap no ikam ka baka ketemu kat badang dan ka ni jingmut ban kreat ka ni kalanbang kadehi ke jingma yang ni ka habaidai ka caka ka puta jong kikon nyotrat jong ka bri nyotrat nomor balai ka karan ya kata baro si kata lada ka sarkar ani ki ka dankam jaka namtai company namtai ti company ki bawan na barjala khambun sin tahap banyak sibon ki prosedur sibon ki kendon kat hadu bendayo kata ka jaka kum kita kendon ke bakham kongsan ki kentup kum ya ka social impact assessment ka environment assessment ka pollution assessment labatai lupa syai kinong song snow labatai syai lupa syai itu kidong di kentoy bak sarkar kamu bat phet ya kini jaka ban ailak ya kum kita karkhana bat hangtau paiba udan ka hok banyak persya lani ban priang henry lada kini kalanbang lada phet lupa ka sarkar ngat harai borok ki jingtemu jong kata social impact assessment borok ki kendon jong ka pollution clearance ka forest clearance environmental clearance kimyap no nama kalau ada lupa ka jaka sarkar lada kimyap no pura ru kila sulong tang lada kile ru kila sulong tang jingle menne kanum dai syu ka jingle kat kum ka kendon jong ai balai ngau ma kanum dai syu ka jingle kat kum kendon jong ai lada ngi pulik section ka ba phra ba khandai jong ka investment facilitation jong ka sarkar ka ba menchim snam hangnya la kriat ya ki artli ki bor ki ba ninum la ban mundur ba sensyar pai ba la ban kriat kum gini ki bor ka section ka ba phra kong kadon kata ke General Council Chairman jong General Council ada yupa Chief Minister ki members ki cabinet ministers baru ki member but ki top ranking secretary jong ki department nadu ki industry ki forest ki revenue kini kita ki member kata ai kala create kata ka bor hakani ka IMA ba ndal adon kita corporate ki bakwa ban apply jaka kila la ban sulai baik direct show minister dai show bakin daya di kendon ki fair kumbojulong menta kumbojulong borok syata sywa kan ni kan kila ya baik direct show chief minister but uno ya sarkar haki kerdan fair lalu daya pollution new daya DMR new daya forest ni haki department fair banut ban saila chief minister tenalor kan ni General Council kadang saya katakan high power committee kabau chairman udah yang chief minister baki cabinet minister baru hangta gede khot kamamot kadang kecingnya salah apa yang gini ki politician ki balong hai kadang ki fair bapak di department fair ban lilam lut ya kacaka kaputa kejong kebri menyutra malaila ya kita nong sanggar khana baki niwan lebor thombor bakadon lu kecing temu salendak banyak kali agreement dengan penyiar dengan penhe susu nak live house 6 sakan live house 6 te lara sarkar kala thiet gi jaka gi babun kawai ka bak sarkar ka haban plek jingmut babaro gi industries ki karkhana ki batmu banwan dai banlek Syau pun usam Meghalaya kenang malong ngejingnya dayo pun usam dai banora seki benta kiba song basuk henry ya kata ka benta sim lakaran syai hoy nakalyang sarkar nakapor kalakaran ba kanonwa ya kata ka $10 billion economy limba kan ikan kata ka jingkren jong chief minister kalau mau nora ya ka $10 billion economy ban dala terikam ganikaan henry ke jingkeli ka banga kwa ban bu chief minister kalau kan simpor kan muslim kata ka $10 billion economy bahkan urlang bat kanu lak hektar lani ekar kajaka pidon kam banora kata $10 billion economy haban na jingmut ni haban bu baik katong bak sarkar kadai ban pendo yang ni ka jingmut jong kalan bang kat ban pendo yang ni jingmut jong kalan bang kalau gay ke bangai melawan pedang
habai dei ka banta ka khando ka siap kublai sibun kublai sia